Namar ka jingbom don ka policy tre kam ka babiang habaya deb ki scheme lani ka bha ka bakarpang habaya deb ka puli puthi na ka benta ki long yeng ki baduk bakardo ki bom don la chu banit puli shiki kardan ki bakham shalor na ka liang upa don bok takharu president ka neutrap integrated territorial organization ul ai ka dor khas chu sembut menteri rangba upa snyo bhalang dhar ban karpat no menteri baka sarkar ka diban phaik mach kani ka benta khnang ban long ka jingmen toy ki samla ka jala ki bawan ki long yeng ki baduk bakardo Ubasnya balang dhar ula kular bandra ekani kamat show menteri rangba kajala banyak keren sani bha. Ni naga kunhon jongka hito bapaya ka imlang salang apo ga jela brinyo prep menjuru jela mekla mentaka sini wan kendo halor kadeka memorandum lane kata ka dorkas representation bagi ai show menteri rangba lingba sembut menteri rangba jongka ne ka jela hagani ka memo kadai na ka benta bansna di kita kian ki polisi banjo ya kinja scheme lani kita ki school ka biaya benta jongka education scholarship kenang begini ki kena dewan na kalong yang kebeduk ki benang ki bestart ki badan kata kalakam ki ban ya chikmat ni wan halor kata ban sngau ya ki ba ki de ban sna no ka ka polisi ka ba biang kenang begini ki kena ki bamla ban puli ya kata ka further studies kin la ban puli leng ba gajing arab jeng government te kani ka topik min la benong ka dei ka bla slam ba ndai 4 juton bakran ka ngi ban sing ya ban kran ni la i lingba ka lat ka wei ka lat thai ku bor ka sulong mel ka la mandra ai ka to ka be dei bat tu ban hon lang khong riat tingi ba kum noi la pan su se ka lat thai ku bor mla shpon puli den dai la ya pik pa pat ye i ru ha por bi dang puli ya ka 11 12 tu la kersan ka social welfare tingi ngi su ba kum ka seng bangi la pe teng ba bon ki ki ba sham ji na ki ba puli tingla kan turu ngela karpar no deputy cm bon prinsmo su cm hakale gani gor khar chumi ba deputy cm laong ba yamanta lawan cm on place ya kani bat kin ya kran bat kin ya ngam bat kin tek ada kila dep kun thop na em ya kani ka key points ki bangi la ai hapo kata ka ki kila kun thop na em ya kani ka memorandum ne kita ki point ki bangi ai hakata ka education policy ki ba prinsmo ta hakani hi ngadang ya kran bat ngau la prinsmo lem show menteri rangba bakin kat bakin padon kata ka polisi kino ki kena ki belawan si khamat ki bamla su bandit puli for ya further studies so baha ban yarab ki lingba ga chief minister fund ani re ki kinja scheme lani ki fund ki bapher jong sarkar jela hangni ka memong ni la ka ba lingba ga ni ka scholarship ka bakin ai karpang ye ki ki kena ki bawan naka longyeng namar ba habe education policy belai i platform china da jong ka state ka jong ka central ru ki ka kham simkran yakini further studies ni ki college but ni kenturu yu menteri rangba pudai ban include ya academic hapo reservation policy nang ba kenjo la kini samla kan ban le nang nei sikmat la da ki khang la da ka khim la da ka khang kata kala yaki kai ga shura tiam tu ukran be wong ba ya kan ni kumbang ong ne un dalawan usiam un yesu un kin ye shong ha ka cabinet kin ye kran ye kan ni but kin check leng ba education policy la da ki la don ki points hang ni ta ko maki kin pe lada kamdon kin sekuntok pat ki om kin sa coordinate direct yangi pat kin sa pharu lingba kamir pat nginum shong klikti ngin budiat handalawan usiam ngin sa usik dengan openman bangin panjing shai lado kin pentri ka kam na em te lada kin pentri kam kumba jaman ko por ngim ban singi haban mi madan bandawa namar hagatu ko por bangimi samadan ban jalap election bangin pinsngowi ka pat ba ndai bangi pan ka ikai handringi dawai ka namar ba habangi la seu ka khazana Syaka sarkar ka kamram ka sarkar ka de maka ban pusna ni ada ki konjungi ki pa ban le ki school ki de pusna ki school ki college ni kita ki hospital la ringi pam bat ka umbam di kata ka de ka ba ni ujam sikmat bat ha ka ni ka memorandum ni la kren be ka ba shay ka ba ki de bat pinbiang la da ye ki we ki bawan shane ki la ban pinbiang ki ni ki la spon men do kata kan dan jinge ayu yang ki kon samla jong ko bri nyu trep ken ai kata ka hok ka bangila dep ai saki bakin kala deir ko pali ba ki de ban pai yang tam don ki khana ko jongi ko ba ong de kenten nong bai ki ba wan ka far flung area dan ni kata ka remote village area kim don kata ka accommodation ka ba biang hanre hangne ka jalangi i ba yeki wi ki jat bindre ko mi ka karbi hostel ki la ban sna hang te hapo jan panmau te what uis ru ang ni ki ai jaka kumba setengah square foot
tengi ni semua bana kalian ngajungi lada yaki wei ki buwan na bar ke sarkar kala ban ai ka baham sin na ni bahadu kata ba yaki jil jong la jong bon ni yaki bakin sakama bakin jap te kata ni semua ngiwan cakapat ni tho lut hang ni hak po me merendam ngila pun semua lut nadong sedong pat ngila semua dei hi bai ko government kadai ban shem kya ya kan ni pat larga government kamla ban shem kya tang yimman se kumba phla ina ko por ka issue hi ko bakla shem ka hito kay khon bai hadu ban job khanang ba kalawai ka pateng jong kini samla ki popule kinyo ya kata ka baha ka hok ka jong ki ka badai